Surok ba National Highway 6 kabalong botlum juga kai kapateng na kabenda ke jela Meghalaya bar ka Assam menda ka kinti par kala kelalong udeng pingkyang na kabenda ki nongleit nongwan ki Paidbah nongleit nongwan ki bayat lingba kani ka Surok ki lapan pau ke Nh6 pitar ba ke Nh6 diaw hagabe de ba kalai kawan haki por minmet nadu ka por khandai baje shaneng namar ka Jingtheng palat ki kali haki benta nadu khatlai mer ter hadu banda poi hajurabat Kabla jatang namar ka Jingtalasi ka bamdan nongrem de ki Pulit Assam na Jurabat Police Outpost. Nagaliang ki nongtho khobor ka Riboy District mare yo Jingtep halor ka ni ka Jingtheng kali ha ka khandai tere urumphang manda ka snam ki lale yar sa Jurabat badlap shisha ka ni ka Jingtheng kali ka bajur kabla ne hadu kumba ar kanta tam. Habla kili ya ki Pulit balai ki Talasi ki kali he kini ki Pulit Assam ki lakran ban ki kintian ki bakhor bar kiloong baya ka ni ka Talasi ki haban pendep bait namar ka Jingbatha ja ki Pulit officer jongki. Haba phaj ki Pulit ka bani hat outpost par kilong baha ka beide bakani kila julet ban tuklar lem yakani ki Jingtalasi khlam nongrem ki Pulit ka Jurabat Henry kim chu sngap yaki haba ikran ba katu kani ki Paidbah bar ki nongya kali kamai kila penpau ki Nh6 diaw bar kila kerpat jur ki nongelam jong baro artli ki jilla bakin le ei halor kani